kumno panyadaya la de na kajing shatok online hakabala je ya we ubru na Jabalpur bandu hadu arlak haden ba ula download ya kadur kabala sen ya u ha WhatsApp na u number phone u bom itu ka WhatsApp photo scam kadai kerkom le thamai jong ki nong thok online ne ki scammer jong ka cyber crime hakaba ki nong thok ki scammer ki pha ya ka fai jong kadur link ba ka WhatsApp bun sen ki pha ya phi na u number phone bom la bantep haba unong yo pedang ya kane ka fai ula download ne play ya kadur komta taka pasok klem ka jingtep mangi hari kila install ya ki malware haka phone jongi kine ki malware kila bandrung saki app bat kila ban pli taka pasok ki password jong ki bang lane wat bantep ya baro ki jingtep hapo ka phone jongi kane kala ban wan ra ka jingtunong ka pakrau haka liang ka pisa tingkalโดยย่ามันตางเงียติบคำเนียชับพังกันในกับการอีเมจ WhatsApp ดังเช่นหากเอาไว้กับมุกตุมากับเป็นกันเด็ดในจับลปูร์จากจัลลามาเดียลประเทศหากบ่าวไว้อุบเรวอุลาดูหาดูอาร์ลักติกาฮัดเดนบ่าวอุลาดาวน์โหลดจากดูร์กับบลาพาชาอูหา WhatsApp นาอูนัมเบอร์พูนบมละบันเทปกันเนกับจิงเจ้ากับเป็นเมย์กับจิงโซเคียกับจูร์พาฮัลโหลกับจิงกลากับทำไมจงกินน้องและทอกและเนกิสกามารhaka cyber haka batang kawai kadur kala banyutu daka besuk yaka bisa tang naka mobile phone ka WhatsApp image scam kadai karkom thok ka bathamai haka ba ki nong thok niki scammer ki pha ikidur ki ba ikum ba kim don jingma link ba ka WhatsApp la ne kum ki ne ki jat message app ki ne ki dur bun sen ki don ka jing ya so ka ba ngi ngim umla bante daka ba penot kam ya ka puj ka ba ki khot ka steganography ka rukom ban pure ya kacingke papa ki digital file chiset ba ubreu balangat la download ya kadur kapun jongi kala kalahang ni sakta ka ba ailat ya ki scammer ban yo na jengai ya ki cingtep ki bakongsan kum ki OTP ki cingtep ba bnia jangka bang la ne ki cingtep UPI haki katu kan ne ki cap ki scammer kila ban phone yangi daka bale kum ba ki keli sapang kadur tang ban petikna baki lakli kadur kane kacing le thok ka bastat ka layaj laj ya kar konterai kum ki cing penya so phishing ne ki up top ka ba pelong ya ka ban kham ban lap bat ka ba khamma ke kum no ban ya dayala de ban laj ne ka jing sha thok dur haka WhatsApp kum bala je ya une ubreu tolong ki ba husiar bha habai kendu bat ki breu ki bom tep haki social media wat tu download ya ki dur ne ki file bala pha na ki number bom tep namar kala bandon ne ka jingma ka ba labure na setting jangka WhatsApp pidai ban ai disable ya u auto download kenang ba penlat na kini ki jingma bat pidai ru ban update man la ka por ya ka phone la ne ya ki app ki ba don ha ka phone jong pi la da pi pedang ya ki call ne ki message ki ba pi subas new phim dai ban pli la ne ban chiem ya ka call bat pidai ban block no ya ki number ne ki message ki jong ki ka jing hi kai ya la de bat ka jing hi kai lem ya ki wei patชับพังกันในกฎก้มทบทำไมจงกับไซบาร์กาลารุบัญญาราบันพิดูนายกันจริงมาที่บ้านงาทักกันในกาปอดคุบเลชิบุนเนี่ยจะกันดูปัดทักด้วยปัดที่วิดีโอที่บักกุมกินเอง